Ka Hynñiewtrep Youth Council, Mawkyrwat Circle, bad ka HYC na Ri Lum Jaintia, ha ka sngi Thohdieng, ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka HYC Sengkmie, ki la mih shakhmat ban teh lam aïong ha baroh ki kali bad tah poster ruh hapoh ki ïew ki hat kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingkiew dor kynsan ki umphniang kali hapoh ka jylla Meghalaya. Ha West Jaintia Hills, la sdang ïa ka jingteh ïa ki lam aïong naduh u Ladkiang Nangbah Government College. Lah ban kdew hangne ba ka HYC mynta ka sngi ka la pynlong ïa kane ka Black Flag Day ha baroh ki district jong ka jylla Meghalaya. MDA government. Down, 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 down. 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 Down, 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 down. Down, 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 down. MDA government. Down, down. Por ba mynta, na ka liang jong ngi, kum ka seng HYC jong ka Mawkyrwat Circle, shi bynta ngi don ha kane ka por kaba mynta, ïa kaban ïashim bynta ha kaban ïakhih da ka Black Flag Protest, kaba long shi bynta ban ïashim bynta lang bad ka CEC, lane ka Central Body jong ka HYC, kaba la shim ïa kane ka bynta ban ïakhih ïa ka jingkiew jong ka petrol, ka diesel, bad ki LPG gas cylinder, bad kiwei kiwei. Ngi kwah ïa kaban pynpaw hangne ba kum ka Mawkyrwat Circle ngi don ïa ka bynta kaba khia ha kaba ngi kwah ba ban dawa na ka sorkar ban pynhiar ïa ka tax jong kine ki fuels, kaba long na ki diesel, ki petrol, bad ki LPG, kumta ter ter. Ha baroh ka jylla mynta ka sngi, na ka liang ka HYC ka shim ïa kane ka bynta ban ïakhih, ha kaba ngin wah da ki lam aïong bad ngin tah da ki lam aïong ryngkat bad ki plakat kiba pher ba pher, bad pynpaw sha ka sorkar ba ki paidbah ki jynjar halor kane ka bynta, ha kaba phi pynkiew ïa ka tax ha kaba dei bad khamtam eh bad ki umphniang. Ngi ïohi bad ngi tip shai ba ki nongtrei sorkar, ki officer, ki department bapher bapher ki mad ïa kane ka tax, namar ba balei ba na ka liang jong ki ka sorkar ka pynbiang ïa ki ka umphniang ha kaba kin leit kin wan ha kano kano ka bynta ruh. Te na ka liang jong ngi ha kane ka por kaba mynta ngi dawa na ka sorkar ba la kumno kumno kan pynhiar noh 50% na ka tax ha kaba ïadei bad ka jingpynkiew ïa ka tax ha kaba ïadei bad kane ki jingpynkiew ïa ki dor jong ki umphniang. Ngi kwah ruh ïa kaban kren shai hangne ba kane ka jingpynkiew dor ïa ki umphniang ka long shi bynta ïa kaban khñiot beiñ ïa u paidbah u duk u suk. Kaba pynjynjar kane ka tax kaban ktah ïa ki naduh ki nongkamai sngi, khamtam eh kiba kamai ba im ja lyngba jong ka jingkamai ïa ki kali, ki local taxi bad kiwei kiwei. Te ngi ïohi ba ka sorkar ka thung ïa ki, ka ai tulop ïa ki chairman, ki co-chairman bad ïa ki advisor jong ki babun jait ki committee, ki commission, ka pynlut ïa ki pisa ha kaban ban thung mawnongrim ha ki bynta bapher bapher, kaba ngi i kim da long kiba da kongsan tham. HYC Jaintia Hills District Unit, mynta ka sngi hadien ba ngi la lah shim da kawei ka rai lyngba ka Central Executive Committee jong ka HYC Sengkmie na Shillong, ngi la rai ban pynlong da ki jingïakhih paidbah kum ka jingsdang ka jingkhih ha baroh ki headquarter jong ki district. Te mynta ka sngi na ka liang jong ka HYC Jaintia Hills District ngi la pynlong ïa kane ka jingïakhih, kane ka long kum ka jingsdang kaba rit kaban pyni nuksa sha ka sorkar ba na ka liang jong ka HYC ngi kwah ban ïoh ka jingshai kaba clear kaba 50% ka khajna kaba phi ah na ka petrol ka diesel shaei phi leit buh ïa ka. Te ngi kwah ban kren kaba shai ko sorkar ba don burom. Wat nym pynlong langkñia ïa u duk u suk u rangli u juki. Wat nym shim kabu ha ka kyrteng jong u duk u suk tang ba phin myntoi ïa lade phin riewspah lyngba kane ka khajna. Sngewbha pyrkhat lem. Kat kane ka jingkiew dor jong ka petrol bad ka diesel phi shim kabu ïa ki duk ki suk. Te ngi kwah ban ai ïa ka message ha kane ka por ka long na ka liang jong ka HYC Jaintia Hills District Unit. Kane ka long tang ka jingsdang ba lada na ka liang jong ka sorkar kan ym sngap lane sngew ïa ka jingud jingnam jong ka seng, ngim pongse ban shim da kiwei pat ki lad jingïakhih kiba tyngeh. Bad ki lad jingïakhih kiba tyngeh kiba ngin sa pyrkhat nangne shakhmat. Te na ka liang jong ka seng ngi kwah ban pynkynmaw biang sha ka sorkar ka long ba sngewbha ai ka jingshai kaba kliar ïa u paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ïa kane ka tax kaba phi ot na ka petrol bad ka diesel bad ka gas, kaba la pynsangsot lane pynkordit ïa u duk u suk, u rangli u juki, namar ka jingrem dor jong ka petrol kaba man ka sngi ki paidbah ki ïakynduh ïa ka jingeh haba ki leit ki wan khamtam ha ka pang ka shitom ha kino kino ki bynta. Te na ka liang jong ka seng ngi shu phah tang kane ka kyrwoh ban ïa mynta ka sngi.